Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kumshi bentaban ay min siyam ban pinchlu shushu iki kun samla ka tain ri Bhoi bala bande bah bat wan chakman ha ke exam metric arpo bala pendap bat penlong da ka embus ka seng RBYF menta kasni ka la ban penlong ya ka program kerpang ban Pynkup Burom ya ka Ngut ki Samla Pule ka ri Bhoi na ki school baper ki bala la ban pas bah hakini kasngi lawan banyadan ringkat menteri ka tenat fisheries ka sarkar jilla uba dasakiat bah alamare WMLA ka nangpo ba meral buan sim WMLA ka umsning ba Jason sokme maulong lambat kiwi dai ki officers ba kiru pakmat kathan nalor kinong alam jaga seng bakentup nadu president ba B thank you vice president ba lan kupar sokme general secretary ba B ban berdeng ba kiwi dai ki dikhat kaseng Kena kibala Shah Pynkup Burom hakini kasngi ki kentup ya ka bayar dan ringkat dan belong hakakerdan beningkong ba ka gladias long kakerdan ka baar na ka Alpha English Higher Secondary School nongpo ka yai dari hun jana na ka St Paul's Higher Secondary School nongpo hakakerdan ka balai ka naki saka sun na ka school Alpha English Higher Secondary School hakakerdan ka basaw uskembor lang war khonghat na ka Nehru Memorial Secondary School umsning hakakerdan ka basan Uramdor Nongbri naka Holy Angels Secondary School Bhoi hakakerdan bahenrio Chang Chua Langme Stan naka Fernando Higher Secondary School Umroy Nora hakakerdan bahenyo kadba hakakerdan kabapra layo kilangut bakentup yu Everjoy Singli naka St Michael's Higher Secondary School umsning kai bahun shadap bakasuna nongrum naka St Paul's Higher Secondary School nongpo hakakerdan bakandai layo daka meba shisha simle naka MEECL Secondary School Sumer par hakakerdan bashpo layo daka Natalie G Wardri naka St Paul's Higher Secondary School nongpo kun jong pha teling niang ko ke kerteng ben ki kurdan do kham shaneng menne ko pasang larwai kini ki kentin ki ba ai men sim si sha do kata yang i kum ki long dien ki ban but dien ya kun tiat jung gitu ki nong elang tresitang ba lawara kata ka jing sorong khapang ba ka jing sorong tang hayen asen lawara ka jing sorong nda ka district hibro away barangay ba kani ka jing tresitang ka jing minot jong pi kam saput tang hangne ngangay ba nang ni sa khmat pi nang legi University ki bapel ki college ki bapel ko file nana kade hang ni hapot jela na sabar gajing pen agarta ka pelong yang kena no pendok bawung khia un don ka format ka baklai ka balala libla uyo gaju ka nong sngi ka upa jemu uyo lana agarta ka bakhan news na idang he dangya ki port sing idang san tekat paginang he kat paginang san ka jingmut chu perkat kadang ya susu mo te Dep class 10, Dep class 12, yo le si ngiyok ki mobile phone. Nama kade ki jingdon kam.